Shah shoh racist lane shah shoh ibeiñ jaitbynriew ïa uwei u khynnah uba dei napoh ka jylla Arunachal Pradesh, ba u la shah shoh racist hapoh ka nongbah New Delhi ha ki dkhar kiba don hapoh katei ka nongbah. Une u khynnah uba la tip kyrteng kum uta u Nongme Gemu, uba dei napoh ka district Changlang hapoh ka jylla Arunachal Pradesh, u la leit skul shapoh ka nongbah New Delhi, u la leit ha ka skul kaba paw ïa kaba la tip kyrteng kum kata ka CSKM Public School. Une u khynnah uba la pule klas 12 hapoh katei ka skul, u khynnah u dang ïaid sharum shaneng ha katei ka surok hadien ba ka skul jong u ka la lait break kumba shiteng kynta eiei. Hynrei halor katei ka jingleit kai break jong u napoh skul jong u sha surok, la wan mih kynsan ki dkhar kiba ym ithuh ithaw, ki la pynïeng, ki la bat ïa u bad kin tang shu kren ka jingïakren palat ba kut. Hynrei u dkhar u la kura, u la dat, u la thap na khlieh ba u la pynshitom haduh ba une u khynnah Arunachal Pradesh u la mynsaw jur. Kane ka jingjia ka la jia naduh ka 25 tarik u bnai August u snem 2023. Hynrei kane ka jingjia ka video ka la saphriang viral mynta ha ki social media hadien ba ki bahaïing bahasem jong une u khynnah ki la ai FIR sha ki pulit jong ka nongbah New Delhi. Bad mar ïa saphriang kane ka video ruh, arngut ki briew la ïoh kem noh ha kaba ki la don kti ha kum kine ki jait kam. Ki pulit ki la ïathuh ruh ba ki don haduh san ngut ki briew kiba don kti ha kaba ïadei ban plan ban shoh ïa utei u khynnah. Hynrei ki pulit tang arngut ki dang ïoh kem pat, bad lai ngut pat ki pulit jong ka nongbah New Delhi ki dang pynlong ïa ka jingthwet ïa kita kiba sah ki lai ngut. Na ka liang jong Chief Minister jong ka jylla Arunachal Pradesh ruh u la pynrem jur halor kane ka jingshah shoh shah dat ki khynnah Arunachal Pradesh ha ki briew jong ka nongbah New Delhi. U Chief Minister jong ka jylla Arunachal Pradesh ruh u la ong ba ki pulit jong ka nongbah New Delhi ki dei ban peit sani bha bad peit phikir bha ïa ki nong North East ha kaba ïadei ba man ki por ki ju shah shoh shah dat tang na ka daw ka jingibeiñ bad jingisih jaitbynriew.